Storyteller, London Network, Daily Post. Mentan ora spi ke keluar. Yap uwe nong tong dok ha ke India. Pasiat ki spai duriau ke Pakistan. Tong ini sengap. Uwe nong tong dok ha ke India uyap. Ki wei pat kilometer sau ha ke jingsiat ke Pakistan ha ke Paji na ke Gujarat. Ki he ki ong ke jingjia siat ha ke chadret jong nong tong dok ha kalau urlong ha ke sisjan. Yau nong tong dok ha la siat da ki security agency duriau jong ke Pakistan. Hakapor bakili kwai ka India kala sim jingkhen halor ka tigi jingjia bat en se kren ba ka senchar khadar ka Pakistan ki nongtong dokha ka India ki bala masaula pha sumar ha hospital ha okla ha Gujarat katkum na katolong kubor jong ka India lawang ba ngila sim jingkhen ba karpang jong ka jingjia bat ngin se kren ba ka Pakistan halor ka tiga issue ka jingtokit ya ka jingjia siat ba yap nongtong dokha kala ya chikmat kiladan ki jingjia bala lek ba ka security agency durio ka Pakistan ka atak ki jahat jong kinong kwai ke India. Baroa ka India bat Pakistan ki bat ya spangut kinong tong dokha manusnam. Halor ba ki penkenyo put usam haduriau. Khuble shibot. Storyteller, London Network, Daily Post.